Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka Muay Thai Association of Meghalaya, MTAM, hynne ka sngi ka 28 tarik u Lber ha ka jingïakynduh bad ki nongthoh khubor ha Shillong Press Club, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Angelus Sun, ha ka jingïadon ryngkat lang jong ki khynnah nongshim bynta, i Abilities Diengdoh bad i Monica Nongrum, kiba dei na Ri Bhoi District, ki la pynpaw ïa ka jingkyrpad ïa ki paidbah ba kin ai, ba kin ïarap lem ïa ka jinglut jingsep jong ki sha ka jingleit ïashim bynta bad ban mihkhmat ïa ka jylla bad ka ri baroh kawei sha ka IFMA World Championship of Muay Thai 2018, kaban sa long ha u bnai Jymmang mynta u snem ha ka nongbah Mexico. Ki la pyntip ba ka jinglut baroh kan kot sha ka 12 lak tam, bad kumta ki la kyrpad ïa ki paidbah ba kin kyrshan lem ba kin lah ban ïoh ïashim bynta ban poi sha ka thong. Jingwan jong ngi hangne ka long ba ngin buh ka jingkyrpad lane ka appeal sha ki briew kiba don ka mynsiem jingïarap, khamtam ïa kito ki nongmihkhmat kiba shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad khamtam kyrpad ruh kein ïa kito ki nongïalam lane ki businessman lane kino kino ba mon suba, kiba don ka mon suba, ba kin suba ban kner lem ka kti sha ngi, khamtam sha kine ki khun samla khun jong ka ri ba kin leit ban shim bynta sha katei ka tournament kaban long hapoh Mexico. Te mynhynnin ngi dang wan ban ïakynduh ïa u Chief Minister ban ai kine ki appeal ban pan jingïarap na ka liang sports kaba kine ki khynnah jong ngi kiba leit ban shim bynta shatei. Ma nga kum u official, kum mynta ma nga leit kum u referee, ba i don ne i team manager ba leit na India, i Bah Valky Syiemlieh. Ngi la ïakynduh ïa i Chief Minister, te i la ong da ka mynsiem kaba sngewkmen, i la pdiang ïa ngi. Te da ka mynsiem kaba sngewtynnat, nga la ong ba ngi ïakynduh Chief Minister ba sngewrit, bad ong ba na ka liang jong ngi, ngin ïarap namar ba nga ruh nga dei u briew ba ïeit sports, tang ba ngim lah ban ai ka assurance katno ban ai phi. Namar ba ngin hap ïakren bad discuss bad i, ba dei i Sport Minister. Hynrei kumta i la khot i Sport Minister, la ai ka appeal. Te Chief Minister ngi la ïakynduh mynnin, ngi la shon dur lang Chief Minister, mynta ruh Sport Minister. Te ngi la ong ba ngi sngewsarong, ngi ïoh ruh ha kane ka sien kaba mynta, ngi ïoh ïa i Bah Banteidor Lyngdoh ba long kum u Sports Minister kane ka jylla ka jong ngi. Nga ngeit kaba ym i ruh, nga tharai sngewthuh bha namar ba ym i ruh i dei uwei kum u sport person, i dei ruh uwei u player football, i por ba mynshuwa. Mynta la ong ba i don bok ba lyngba ka jinglong i kum MLA na katei ka Mawkynrew bad kumjuh ruh i la long kum minister, bad nga ngeit ruh i lah ban kner ka kti kaba sbun ban ïarap lem ïa ngi ki khynnah kiba ngi lah ban leit shim bynta sha ka Mexico khlem kino kino ki jingeh.